Ka Joint Action Committee Khasi Jantia Fresh Vegetables Suppliers and Gingers Traders Association ka bakudop yagi senjok nong khayis ing nong khayi jhor bapher karilum Khasi Jantia kala panjing pensyai now Chief Executive Member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council uba penyat sings em halor ka jing khang persya ya ka jing ot kilo ya ki marab kat kum ka Khasi Hills Autonomous District Establishment Management and Control of Market Second Amendment Regulation Act arjar poi ya ka bala munjur daulat ka jalami gelaya dangshan ka committee kala penpau ba ka jing kilo hi kadai jingya su tho jingmot hapadang kinong khayi bat kinong rap bat kadai kabla yat na do benshwa kinong ilam kilo ang makumba ka council ka sngok khiyai kinong rap kum juru ka diban sngok khiyai ya kinong khayi ki bayadai kam bat kinong rap na kapor shosho kinong ilam kilo ang balada pen trai kame kini ka an ka diban don ka jingya pen bait lang boro lightly ki Autonomous District Council kata ka Khasi Hills ka Jainte Hills bat Garo Hills Wan ni ban kendu ya CM ta kasih lo ka jing bom syai ba ba ka an ka ba mo ka men ka ba ki dang su i dang ba kilat pathai khbor rei kata ka jing bom sya ju banot kilo na galyang jong ka GC hi ka ba kentup ya Southly ka ocean ta kasih la ba la yo ban kendu ya CM aban patik syai abade berta ka jing terkam ta ka amendment rei kalong ka ka ba sko tenat abang gilawan ban kendu ya CM na galyang CM ula pensyai changi ba kumbolong tahi kadai tangka amendment ta kidon kam wan film ya ki rule and regulation jadi nak ta kadau wila ikran ba na kalyang jok kinong khiru kidon ge jing ba bun ba ge jing bat na kalyang jong kinong khi kan sa ai na jing tho ba biang ya ki kendon ge jing jong kinong khi ha sha u sha ka council klang ba council ru kan yo ban semkhia ya jing jong kinong khi na kalyang jong ngi konkret no kata an submit ya kata ka jingtho jongi bat ngi kerpat ya ka council hi brokwe bakan simkhalem ban perkhalem na ban konsilalem ya ka jing jong kinong khayi ru kata hi jing jong kinong khayi kalong ba mo ha bidai bat kacing subu adam sya subunat kilo namar ba teng kinong rep ki wanlang ki apa kitab ki marap ki don paput ki don ki ba mo ki don ki ba bahar ki don lang ajo kum ki sim la sim rei lada msaj bunot kilo pat long kinong ki habjit abu brio habjit habe ka yo kata hi ka ba kacing ka ba khamat kan kacing kwa cungi melong kacing stu jemut lang kan lada ka don kacing ot kilo ru hab ya perkhat lang ndai ban su ot kumba mlahi ban len mo nomor kinong ro ki don hi ka ba sutia te kiri nongrap kidon hi basutia ikwa ban stu lang kan kam sil kam stu lang kinong rap bari kinong khayi kan na kalyang jong CM te ni long ni pau tu situlat mar la kular ngi bersim khia ban pet lang chim ya kinong khayi na kalyang ngi kinong khayi ngi mia hap tengah serpat ni sigi dawal tu kinong rap kimde bin muslia nomor ba la du nong rap mentah pilih kai matau sedem kacing du jur la pawat Unisya WHFU ni tip she kata kacing du ula sampai yo skim ula penio subsidi umak dah ngai supaya tak skim bam yo lah nak liang ngai tengah kerpat jur bet bawat musliar ya kakam khai bet ya kam rap nomor bala dakta uniap unong rap batayap nong rap benom bakli ka CFU kala mesti udah ka kulur singi ka jingdu nong WHFU umla akhir ben batai ba kat no lakton singi piniat ujur daka aspa trok kam duna resni misalan ujur sabar jela dekam dai ka basuk bai unsi ong bai yo dei sekali ngin piniat ngi ngila kam dei kata kakam kulung kam dei kakam rap rega kam yap kam im jong nong rap te wale kai nong rap tang pinyo nong pisimet kan pau kat ka seng phing na kaliang na tengah persyak jur lada pikwa wani kram ahmad khat iki takinong rap lingba pisia ki media ru ngakerpa ru pisia hilet man magi snong hak bi bakiram keligin kidon jikta kata kacungat kilo ngi nekim kta ara lada kikta nginum ot curah lada ki ong bakin kta ara nginia chkhmat nakaliang ngin trai rangkat nong rap om ki dalal ki nong rap tangkata hi mana je ki dalal beso ki menta ka pa wi baka dalal dei ka HFU dada kam dei dalal kumno kin wan trai kat menta daka laknut ki nong rap kin wan kren aru ngut layut kami ha tapi kata kau ke meeting ke bahe la da pikwa ben pisai to nakaliang ngi ki nong khayir ngin pen mi ki nong rap ki besisha kin ki bara mo khiu ndere nong rap ora syura kulam pinra do kolom te pinya ha sei bi keren ben ong ba au takubi ba kum tahir dor num syaat kilo hambai kim tip lu buat ha ka tu ka berni ka bathap 1,000 kilo don ba buat nging yuat kilo kikta
Dia ngakwa bengkeren Persia pemutau nang yalam juga Ocean ni ngakwa berpersia Indonesia berpersia wan sia kamit ji keren ya trainia bet ngi lada pila pengin ong video bocop lada pimla ngin ong kidalal ni haka sispa kadon ho ayo ta kata ngimla len kadon kata kacing haka sispa ka sipo ya kata kin ngini penbet he lada wiawan sakmat bini penbet khat iko Ocean begini keren ngi kloy wadi ka sarkar ngi ong ngi minister ngi lada biya keren ba ngi kloy beni keren beni penbet kene kam ben imun nong rap mulai piswile dan buar mawi kami hakin kakta ifujangi lada kakta ifujangi kakta si nong rap kan long nabi apa fishim yang kena rai wat lek siliang sim bet ya keren bihamit ya khat lang bor khat ma ngini penbet lang kin ha kan ko mengin pen im nong rap oh ya kata ngar ngakam ba kata ka sispa na ka 10 kilo ba kalak ngai ya kata gin ngini penbet ngila benihar no lai kilo 1 kilo 1 kilo syong kacing penbet dah lada pi penbet pi wan na kacing stu boleh pim ngila ngai pin wan pi sule dan bo mawai ta long kami ha